Kajing pli na kitab u Daniel nung itu lepa kelenong bahnyau ke dekat ke baar haru bakhat saw. Ngau Daniel ngalui i ha kajing i pau jonga men miet. Pat hakmi ki saul jong ke beneng ki lapen ki ke duriau ba. Pat saw teli ki merat ki bahe ki lami napo duriau. Wei ubaya pher na wei pan. Ubaning kong ulong kum using wat udon githap niang upukni je kat bang adang pet laput no githap niang jong u lakli ya u naka khendau bala penyang ya u haar teliki kejat kum ubriu bala ai ha u kejing sngau tho jong ubriu pada khami sawai pat umran ubar ulong kum kadingim lakli ya u naka wei kaliang ukubom lai telik ing krong na shintor padeng gibniat jong u bala ftai u ki bam shibun kado hadien kane ngalapet padakmi sawai pat umran ulong kum ula basa bat udon saw teli kitab niang jong kasim ha ing dong jong u bat utaw umran ula don saw teli ki kli bat la ai ha u ya kabor sensyar hadien kane ngalui i ha ka jingu i pau men miet bat hakmi saw umran ubasaw uba itrim wat ba isarkei bat ubaklan shikat day bat ula don ki beniat nar ki bahe ula bam ula pan praleng khol engkai bat ula kerdem ya kabasa taki kejat jong u ula long bapher na baro ki mrat ki bahasua jong u ula don shipau tali ki reng ngalapet benia ya kita ki reng bat hakmi lami hapdeng jong ki kawai pat kareng kabarit bat hasua makan mi lai jeli kireng baningkong kilai sya phut no nadu tenrai bat hakmi ha kane kareng ladon ki khmat ki balong kum ki khmat briu bat ka shintur ka bakop sarong ki ki bakrau kat bang adang pet lapan bet renti ya ki khen bat utaw ba im junam usong halaka khen ki jan jong u kilalong ki balik kum kayor bat unyok khli jong u balik phir kum usnyu lang brod kakhet jong u kalalong kitlik ding isalentem jong ka kilalong kading bame kawa kabada kading kala kersoi bat kala cuj na khmat jong u kipai benriu digi hajar sien hajar kila syakri u bat shipau hajar sien shipau hajar kila yeng khmat jong u kador bar kala syong bishar bat lapliet iki kitam ngalapet shushu namar kajing sawa jong ka ketien kop kiba kata kareng kala keren bat kat bangarang pet la penyap no iu tau meran bat ya kamet jong u la penjot bal IT no bantang da kading kat bana kita ki weipat ki meran lakni no ya kabor sensyar jong ki Henry ya kajing em jong ki la penjalan sa sipor arpor ngalai i ha kajing i pau men miet bat hakmi lem bat kil o kabeneng ulawan weire u ei ubakum ukun ubriu bat ulawan syautau ba im junam bat lalek yalam u khmat jong u bat ha u la ai ka bor sensyar ka burom bat ka hima khnang babaro ki pait benriu ki jaj benriu bat ki jaj kitien kin kedup syakri ya u ka bor sensyar jong u kalong ka bor sensyar ka bane junam ka ba enom jano bat ka hima jong u kalong kata ya ka ba enom la ban penjon kaketien jong utrai kasam na kitab u Daniel kalenong kabalai tarwaya ro ya u bat pendon burom ya u junom tukarku ya utrai pi kilumba bat kilumrin tarwaya ro ya u bat pendon burom ya u junom tukarku ya utrai pi ko jintong kakendau Terwaya ro yu bat pendon buram yu junam. Terku yu trai piki liu. Terwaya ro yu bat pendon buram yu junam. Terku yu trai pi ki duriau bat kiwa. Terwaya ro yu bat pendon buram yu junam. Terku yu trai pi ki khaba bat kimrat duriau. Terwaya ro yu bat pendon buram yu junam. Terku yu trai pi ki sembaro jong kasun. Terwaya ro yu bat pendon buram
ya u junam tukar khu yu trai pi ki marat mat ki jingri baro torwai ro ya u bato pendan buram ya u junam kejing pilihan gospel bakut kat kumulukas kalenong ka arpu wei kadukhat arp kandai du balai pulai Jisu lai thu ala kisan ran jong u kawai ka parshi hapet yu ding dambur bari ki ding baro kitang shumar yak munsla dala dehi pi yo i bat pitip bakal yur kalajan haka ju karukom haba pi yo i bakine ki ki ja pitip baki himau blai kalajan shisha nga ong hapi kani ka pateng kanom leino tat enda ki baro kila urlong kabeneng bat ka kendau kintu no Henry ki ketien jonga kinom du no ka gospel jong utrai